Shubor nakaslem jong unongsan Hima. U General Secretary ka BJP Meghalaya o bawan ket bokpos na habagran makinong thok kubor halor ka jingterwa siu Tulop jong ka sarkar Shaki District Council. Uloong bakim don AA banong baki persya ne kim persya. Ula benrap da ka boong bakin hak ban pet ya kalat ban penbha bat kumnu kin wan ra ka. Shu uloong baka jingpen shisha ka don ban om yo Tulop daki pau Bnai kamlong ka basuk ya kitu ki Ïing gisem. Hindai jat baka don ka jing ya kata hak ban berkat janai. Nomor hangni ngim ong ban persya ne benginisya hangni ngin pe ke solution pi kan habdan ke solution nomor ban su persya kan solution kami ha tenre kumno ngin wara solution ya kata ngin habban discuss kajing persya kadan hoy ban numyo Tulop de supply bana kan bisuk kayeng kesam jong kitu ki nong tri ni sungfu kajing jong ki hande jat bakal adon ke problem chin habala adon ke problem kumno ngin solve kata ya kata ngin habban song ban discuss ban perkat janai kumno bang som nei banong kajing persya kadon in fact pinai menin kadang kadang kedep dunia rally jongki NGO sono hot that is a form of protest dan nei menta sitting across the table lu kadang kam ni hab ban yesong hamid pi badan benta